Haleluia. Ïaroh ïa U Trai. Kane ka por ngan duwai na ka bynta ka jong phi kiba shah riam ha ki jingbuit thap jong u Soitan, bad u la ïoh lad ba dei ban teh ban khum ïa phi. Shuwa kaba ngan duwai, nga ai khublei ïeit ïa phi baroh ki para bangeit ba ïeit, ki hynmen ki para kiba ïeit ki jong nga ha U Trai Jisu Khrist, ki paralok baroh uwei pa uwei. Nga ai khublei ïeit ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang, kaba im, kaba don bor jong U Trai jong ngi ba long U Jisu Khrist. Kane ka por ngin duwai na ka bynta ka jong phi kiba la shah riam ha ka jingbuit thap jong u Soitan, bad kiba la shah teh shah khum ha ki bor jong u Soitan. Ba nyngkong shuwa kaba ngan duwai, nga kwah ban ong ïa phi, peit bha ha kine ki ïa bad kine ki sngi ba u Soitan ba nyngkong u riam ïa ki briew da kaba pyntlot ïa phi ban pule ka ktien jong U Blei. Kiba bun ha kine ki sngi kiba phone ba kylli ïa nga ki ong, balei ngi sngew tlot eh haduh katne katne ban pule ka ktien jong U Blei? Nga kwah ban ong ïa phi, phi tip ne em, lada phi tlot ban pule ka ktien jong U Blei, bad lada ym don ka ktien jong U Blei ha ka dohnud ka jong phi, phi tip ne em, ki bor jingdum ki ïoh ban synshar ka jingim jong phi, bad u Soitan u ïoh lad ban teh ban khum ïa phi. Phi ïohi ba shi kurim shi lok jong phi, mynta phi ïohi kaba bun ka long hapdeng jong phi tang da ka jingbitar, tang da ka jingsngew bitar, tang ka jingbitar bad ka jingsngew bitar, teng teng bitar shynrang, teng teng bitar kynthei. Phi tip kine ki sngi mynta, une u syiem jong ka dujok u trei donbor bha ha ki briew. Lada u ïoh lad ba dei, u pynjot ïa ka longïing ka jong phi, u pynjot kata ka jingïadei ka jong phi. Dei te ka daw ïit bniah bha, bishar bniah bha, bad kynmaw ka long ba ban ïaleh pyrshah ïa ki jingbuit thap jong u Soitan. Ngan kyrshan bad ngin ïa buh jingduwai na ka bynta ka jong phi. Bad phi ïohi ne em jong u Soitan kumno u riam ïa ki briew. Don na pdeng jong phi kiba shah teh shah khum ha ka jingdih sikret ruh. Nyngkong kumno u riam ïa phi, phi sdang iwei i barit ba dei, phi sdang ne iwei i barit, nyngkong u ong ïa phi um lei lei i barit. Hynrei ynda la phi la ngam, ynda phi la dih, ynda kan la kto, ka la kta, ka la teh, la teh la khum ïa phi, ynda ka la teh la khum ïa phi, phi ïohi ne em, ban ïeh noh ka long kaba la jynjar ïa phi. Nga ong ïa phi, peit bha kane ka jingbuit thap jong u Soitan. Phi shah teh shah khum ha u sikret. Hynrei kane ngi tip ba kane ka long ka dei ka bym long kpu. Te ngin ïa duwai mynta jong phi ba U Trai un leh isynei ïa phi. Don na pdeng phi ruh kumjuh ha kane ka por ba mynta nga kwah ban ong ïa phi, phi shah teh shah khum ha ka jingdih kiad bad ha ka jingbuaid ba kynja ba sniew. Phi ïohi ba u Soitan u riam nyngkong ïa phi kumno, ba nyngkong ba phi sdang ne i barit. Hynrei mynta phi ïohi ne em ïa lade, phi la shah teh shah khum ha ka jingïadih kiad, ha ka jingïabuaid ba kynja ba sniew. Kine baroh ka jingbuit thap jong u Soitan u pynjot ïa ka jingim jong phi. Lada u ïoh lad, phi tip ne em, i kynjri jong u un ym pyllait bad ban tan ïa phi sha dujok, ban ïalam ïa phi sha dujok, ban pynjynjar ïa phi ha ka dujok, ban pynkordit ïa phi ha ka dujok, ba un ïoh ban leh beiñ ïa phi ha ka dujok. Namar balei? Phi dei kiba kordor. Namar balei? Phi dei kita kiba kordor ha khmat jong U Blei. Phi dei ki jingthaw ba kordor jong U Blei, ïa kiba U Blei u ïeit ïa phi. Bad u Soitan la ïoh lad ba dei ban pynjot ïa phi. Dei te ka daw ha kane ka por ba mynta, lada ha kano kano ka jaka ka phi don, ha kano kano ka jaka ka phi don, lada phi pdiang kane ka jingkyrshan jong ngi, lada phi pdiang kane ka jingduwai ha kane ka por ba mynta, phi lah ban ïa shong lem, phi lah ban ïa duwai lang bad nga ha kane ka por, ba U Trai un pyllait ïa phi na ka jingbuit thap jong u Soitan, bad ba U Trai un pyllait ïa phi na i kynjri jong u Soitan. Bad shuwa ba ngan duwai, sa shisien nga ong ïa phi, kynmaw, naduh mynta wat tlot shuh ban pule ka ktien jong U Blei. Bad pule lyndet ïa ka ktien jong U Blei. Buh ïa ka ktien jong U Blei ha ka dohnud jong phi, kum ong jingrwai Salm Ba ong, nga la rikhop ïa ka ktien ka jong me ha la ka dohnud, khnang ba ngan ym leh pop ïa me. Rikyndong bad rikyndong, rikhop ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka dohnud ka jong phi. Ynda la don ka ktien ka jong U Blei ha ka dohnud jong phi, bad ka jingbuit thap jong u Soitan, ki kynjri jong u Soitan kin ym don bor bad kin ym lah ban ïaleh pyrshah, namar ka don ka waitlam ka jong U Mynsiem Bakhuid, ka long ba kham nep ban ïa kano kano ka waitlam arliang syrti. Kata ka dei kaba long ka ktien ka jong U Blei. Lada ka don ha ka jingim ka jong phi, lada don hapdeng phi ka bitar shi kurim shi lok jong phi, nga ong ïa phi naduh mynta, to wat ïa bitar shuh shi lok. Wat bitar shuh shi kurim. Kynmaw, kynmaw, kane kawei, wat ïa bitar shuh. Namar kine ki sngi mynta ka long, lada phi bitar, u Soitan u ïoh lad ïa phi. Lada phi bitar, u Soitan u ïoh lad ïa phi. Kumne nga kwah ban ai jingmut ïa phi, kynmaw ka long, shi kurim shi batang, shi lok, wat ïa thew ka jingduna. Lada du, ko kynthei, lada duna u lok jong phi, wat ïa thew. Ko ki hynmen ki para jong nga, ki para rangbah, lada ka duna ka lok jong phi ruh, wat ïa thew. Lada phi ïa mai, lada phi ïa khong, lada phi ïa dom ruh, ai ba kan long tang shiphang, wat pynneh slem. Nga ong ïa phi, wat pynneh slem. Namar balei? U Soitan, lada phi pynneh slem, ba u Soitan u ïoh ban trei ka jingim jong phi, phim sngewthuh ka long, phi ïaid lynti bakla noh. Dei te ka daw khnang ba phin ym bakla, kaba lada phim lah, lada phi mynta phim nang ban bitar, phim lah ban control ka jingbitar ka jong phi, kaba ha nai bitar, kaba ha nai bitar, kynmaw ban ïa ïeit noh shi lok shi kurim. Ka long kawei ka doh, kawei ka snam. Ïeit ïa ka lok ka jong phi, ïeit ïa u lok ka jong phi. Don na pdeng phi kumjuh, kumne nga ong, phi kwah ban ïeh noh ïa ka sikret, phi kwah ban ïeh noh ïa kane ka duma, hynrei phi la shah teh shah khum, ka long mraw ha ka jingim jong phi. Peit ka, phi la long ki mraw te ha kane ka sikret, phi long ki mraw te ha kane ka duma. Ha kane ka por nga ong ïa phi, phi ïohi ne em ka jingteh jingkhum jong Soitan ïa phi? Kine baroh ki kynja basniew, ki bym long kpu, long kaba lah ngin ïa duwai mynta jong phi naduh mynta, ïeh noh. Naduh mynta, ïeh noh ïa kane ka sikret, ïeh noh ïa ka duma jong phi, ïeh noh naduh mynta, ki bym long kpu, ba U Trai un ïoh ban shem sngewbha ka jingim jong phi. Namar ka dkhot met jong phi ka dei ka ïingshong U Blei, ka dkhot met jong phi ka dei ka ïingshong U Mynsiem Bakhuid. Bad ai ba kan long kane ka met jong phi kan long kaba khuid, ai ba kane ka dohnud jong phi kan long kaba khuid, namar U Blei bakhuid u shong ha ka jaka kaba khuid. U shong ka jaka bakhuid. Dei te ka daw ri khuid bad sumar khuid ïa la ka jong ka jingim. Ngan duwai, ngan kyrshan ha ka jingduwai na ka bynta ka jong phi ha kane ka por kaba mynta. Ngan duwai na ka bynta ka jong phi kiba shah ngop bad kiba shah teh shah khum ha ka jingdih kiad bad ka jingbuaid kiba kynja basniew. Ngan duwai mynta jong phi ha kane ka por, nga ong phi, kylla ba mut noh, ïeh noh ïa kine kynja basniew, ïeh noh ïa kane ka jingthala ka pyrthei, ïeh noh ïa kine kynja basniew, ïeh noh ïa kine. Naduh mynta kylla ba mut, rai bad kut jingmut ban ïeh noh ïa kine. Te U Trai u ïarap ïa phi, U Trai u isynei ïa phi, U Trai u sngewsynei ïa phi. Ngin ïa duwai na bynta ka jong phi, ngin ïa duwai. A Blei, nga wan sha me ko Trai Jisu Blei jong nga. Blei ko Pa baieit, nga duwai ko Trai na ka bynta, A Blei ko Pa baieit, ko Jisu bakordor, na bynta ki paralok bad ki paramarjan ko Trai, kiba la shah riam, A Blei, ha ka jingbuit thap jong u Soitan, kiba la sngew tlot ban pule ka ktien ka jong me, kiba la sngew thait ban pule ka ktien ka jong me. Haba ki pule ko Trai ki la shoh samthiah. Blei, nga duwai ko Pa, ïarap lem ïa ki naduh kaba mynta, A Trai, ba kin ym tlot, ba kin ym shoh samthiah ban pule ka ktien ka jong me. Mynsiem Bakhuid ïalam ïa ki. Mynsiem Bakhuid pynshait bor, kyrshan bor ïa ki ko Blei jong nga. Haleluya ko Trai. Nga duwai, A Blei ko Pa baieit, na bynta kine ruh kumjuh ko Trai kiba don hapdeng, A Blei ko Pa baieit, ka jingbitar shi lok shi kurim batang ka jong ki. Weng ka jingbitar, A Blei Jisu, na ki ko Trai. Weng, A Blei ko Pa, ka jingsngewthuh bym dei na ki ko Pa baieit. Teh song ïa ki ka jingïeit ko Trai, ba kin don ka jingïeit, A Blei jong nga, ba kin ïoh kawei ka doh, ba ko Jisu, ba kin long kawei ka doh, kawei ka snam, ba kin don kawei ka jingïeit. Men ïateh ïa ki ha ka jingïeit ko Pa baieit jong nga. O Blei jong nga, ki nang ban ïa burom kylliang ko Trai, ki nang ban ïa ïeit, A Blei jong nga. Nga duwai na bynta, A Blei, kiba shah teh ba long mraw ko Trai ha ka duma bad ka sikret ko Blei jong nga, ha kane ka por kaba kynta. Kine kynjri kine ka jong u Soitan ha ka kyrteng u Jisu, A Blei, ngi la pyntbit lut ïa kine baroh Trai. Ïarap ïa ki, A Blei, ki lah ban leh noh ïa kine baroh ko Trai. O Blei jong nga ko Jisu, bad da ka bor ka jong me ko Trai, bad da ka jingisynei ka jong me ko Trai, da ka jingïarap jong me, A Blei, ki lah ban ïeh noh ïa kine ki jingdum, jingbuaid basniew, kynja basniew baroh ko Trai. O Blei jong nga, ïarap lem ïa ki ko Trai. Bad isynei lem ïa ki ko Trai. Naduh mynta A Blei, kin ïeh noh A Blei ki ko Jisu baieit ïa ka sikret, kin ïeh noh ïa ka duma A Blei, kin ïeh noh A Blei to Jisu baieit jong nga ko Trai Jisu ko Blei jong u Pa baieit jong nga, kin ïeh noh lut kine ki jingjakhlia ki bym long kpu baroh Trai. Ïarap ïa ki ko Jisu baieit jong nga. A Blei nga duwai ko Trai Jisu baieit na ka bynta A Blei ko Pa baieit kine kiba shah teh shah khum ko Trai ha ka jingbuit thap jong u Soitan ko Trai, ki la shah ngop A Blei ha ka jingïadih kiad haw haw ko Pa, ha kane ka por ka bynta Trai kren ïa ki. Trai ktah pynsngewthuh ïa ki A Blei jong nga ba kin nang ban ïeh noh ïa kine baroh ko Trai. O Blei jong nga, kin nang ban ïeh noh na ka jingdih ba kynja ba sniew baroh ko Trai. A Blei ai bor ïa ki A Blei, kren ïa ki ko Trai. Ktah ïa ki ko Pa. Pynim Jisu ïa ki, kin kylla ba mut ha kane ka sngi kaba kynta. Men kren ïa ki, men ktah ïa ki, men pynkynduh ïa ki, men pynsngewthuh ïa ki A Blei ha kane ka sngi kaba kynta, ïa ki ban nang ban ïeh noh ïa kine baroh Trai Jisu Blei jong nga. O kin phai sha me ko Pa, kin phai sha me, kin ïeit ïa me ko Trai, kin shakri ïa me ko Jisu baieit jong nga. O Blei shim ïa kine baroh nga aiti ïa me Trai. Nga duwai nga pan ha ka kyrteng Jisu. Amen, amen. Peit, phi don ha kano kano ka jaka, phi peit kane ka video, bad kumne nga ong ïa phi, phi lah ban ïa duwai lang. Lada phi i hangne, bad phi lah ban shong, phi lah ban khap ïa khmat jong phi, phi lah ban duwai lang bad nga, nga ong ïa phi ha kano kano ka jaka. Bad mynta ngi la dep duwai na ka bynta ka jong phi, bad kynmaw ba ka jingim jong phi to long kita ki briew na ka briew, ban ïeit ïa u Jisu, ban shakri ïa u Jisu, ban leh ïa ka mon ka jong u Trai, bad sngewbha, bad nga kyntu ïa phi, to ïa pynkhreh ïa lade. Pynkhreh ka jingim jong phi, pynkhreh ïa lade. Ka jingpynkhreh jong phi ka long ban ap ïa ka jingwan ka jong u Trai, ban ap ïa kata ka jingwan ba arsien jong u Blei. Ka jingpynkhreh jong phi ka long ban pynkhreh, pyndap umphniang ïa ka sharak ka jong phi. Namar ka jingrong noh hi kaba la hajan, tang ba ngim tip ïa ka por, to ngin long ba la ready lypa, long ba la ready lypa. Baroh hi u briew u ïohi, bad ki ïa tip hi ba ka jingwan jong u Blei ka la hajan. Bad uba pule ïa ka Baibl u la tip ba ka jingrong noh hi ka long ka la hajan. Te ngi donkam ban ready, ngi don ba la donkam ban pynkhreh lypa. U Blei ïoh ban kyrkhu ïa phi, un kyrkhu ïa ngi baroh lang, na ka bynta ka burom jong u. Amen.